Ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ha ka jingim jong ngi katba ngi dang suk, ngi dang kmen, ngi sngew ba ka pyrthei kam ju kut shuh. Haba ka sngi ïathoh, ka sngi ba ngi dang ïoh ïa ki lok jong ngi, ngi sngew ba kane ka pyrthei kan im junom. Ka sngi ba ngi khawai khun, khawai kti, ka sngi kaba ngi rakhe birthday bad kiwei kiwei ki anniversary, ngi sngew ba ka bneng ka dei ka jong ngi ha kane ka pyrthei. Hynrei don pat ki sngi kiba wan, ki sngi jingsngewsih, ïap i mei, ïap i pa, ïap i khun, ïap i kti. Ani la kulmar ka khlieh, la king ba ïong naiñ, la dum ka pyrthei. Don ki por kiba ngi pang, ngi jynjar, ngi sngewsih, ngi khuslai. Ani ngi la sngew duh jingkyrmen, sngew ba dei tang ma ngi kiba jynjar, kiba sohsat tam ha ka pyrthei. Da shet kylla sa ka lok, shet kylla sa u lok, sa ka shah klim, sa ka shah ibeiñ. Hangta lei lei, king sa ka janor, bad khleh bieit syndon ruh katto katne ngut. Don na pdeng jong ngi ruh nga da speh, kiba la kulmar jingmut namar ka jingshah ibeiñ na ka lok, jingklim ka lok, jingklim u lok, jingïap noh u lok, jingïap noh ka lok, jingphet u lok, jingïaid bun kynthei u lok. Bun na pdeng jong ngi ba don hangne ruh ha kane ka por. Shano ngin phai? Tang sha U Blei. Shano phin phet? Tang sha U Blei. U Blei u nongïeh noh ïa phi. U lok jong phi u lah ban ïeh noh ïa phi. Ka lok jong phi ka lah ban klim ïa phi. Hynrei U Blei te um ju klim ïa phi lano lano. U lok bad ka lok jong phi ki leh bym dei ïa phi. Wat ki khun ruh ki leh bym dei. Kim sngap ïa phi, ki ïaid lynti la jong. Hynrei U Blei pat um ju leh kumta. U Blei pat u ïeit ïa phi. U Blei u khot ïa phi, u ong, wan sha nga, wan sha nga, wan sha nga. Phi baroh kiba shitom, kiba khia ka jingkit, u plie ïa ka kti kaba heh. Wan sha nga phi baroh kiba shitom, kiba khia ka jingkit, ngan pynjahthait ïa phi. Ngan pynjahthait ïa phi. Ha kane ka por to ngin bret ïa lade ha ka shadem ka jong U Blei U Kpa jong ngi. Shah ïa u ban kdup ïa phi khak ha kane ka por. Ai un shong bad un kdup ïa phi ha ki khohsiew ki jong u. Bad phi pat ha kane ka por shong. Shong mynta baroh. Shong. Ka kmie ïa u kpa na ka syntai. Ha kane ka por phi ruh kdup khop ïa u Jisu. Ïam ha u Jisu. Jaw mat ha u Jisu. Ong Jisu, me khot ïa nga, me da sngap, khublei shibun. Jisu, me ïeit ïa nga, me da sngap, khublei shibun. Klet ïa uto u lok ba shet kylla. Klet ïa kato ka lok kaba klim. Klet ïa uto u lok uba la khlad noh namar ba U Blei u la khot noh sha lade. Klet noh ïa ki jingkhuslai, jingeh bad ki khun bad ki kti bad ki pyrsa kurim baroh. Kdup ïa u Jisu ha kane ka por. Ong Jisu, syrpud syrpa ïa nga, pynjahthait ïa ka mynsiem jong nga. ïam ha kane ka por na ka bynta ki jingsngewsih la jong. Kito kiba shong sha kali ruh ha kane ka por, kiba ïohsngew ïa kane ka sur ïam, pan na U Blei, Jisu isynei ïa nga, isynei ïa nga. Nga la ïeit ïa ka lok, nga la ïeit ïa u lok. Haduh katta katta ki khun ki kti nga la ïeit, nga la ai lut. Mynta nga shah shet shukor, mynta nga shah shet kylla. Jisu, ïa me te da lei lei ruh ngan ym shet kylla shuh. Namar ba wat haba nga shet kylla ïa me, me pat me shet syrwa beit ïa nga. Me pat me ïeit beit ïa nga, me pat me dap da kata ka jinglong kpa na ka bynta jong nga. Jisu isynei ïa nga, pyndap ïa nga da ka jingïeit jong me mynta ka sngi. Khot ïa u Jisu kane ka por, ba un long ka bor kaba khlaiñ na ka bynta jong phi. Phi pang aïu, wat khuslai, u ïeit ïa phi. Phi jynjar aïu, phi sngewsih aïu, wat khuslai, u ïeit ïa phi. U khot ïa phi mynta ka step. Shong jar jar ha kane ka por, aiti lade ha u Jisu. Pha pang ksuid, pha pang khrei, pha pang shuar, pha pang taroh, pha pang aïu aïu, ha khmat Jisu te u Jisu hi. U Blei te U Blei hi. Ym don shuh kiwei pat ki blei ha bneng, ha pyrthei bad sha niamra. Tang Jisu marwei u dei U Trai. Ngin phai sha u kane ka step. Ngin aiti lut ïa ka jingim ha u. Ka la biang, wat nai duwai, shu aiti lade. Ong Jisu, shim ïa nga, pynkyntang ïa nga, syrpur syrpa ïa nga, kdup ïa nga, beh ka ksuid ka khrei na nga, beh jingpang jingshitom na nga. Bad kito ki briew kiba shun ïa nga, kiba bishni ïa nga, kiba thok, kiba shukor ïa nga, kiba klim ïa nga ruh ngan map noh ïa ki naduh ka dohnud. Ngam khuslai, ki mat ïa phet. Haba ki dang donkam jingïeit shawei ki mat ïa leit. Nga te Jisu ngan ïeit beit ïa ki, ngan map beit ïa ki, bad ngan ïeit pat kham palat ïa me bad ïa kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei. Aiti ïa u jingïalade ha u Jisu ha kane ka por, nga ai por ïa phi khyndiat minit ban aiti jar jar ïa lade. Da phi kwah ban ïam ruh ïam, da phi kwah ban rkhie ruh rkhie, da phi sngewsih ruh to pait dohnud tang ba aiti ïa lade, wat klet. Aiti lade sha U Trai, bad da pasiaw ruh ki jingduwai jong phi, wat ong nang ban duwai, phi nang beit ban ong Jisu nga ïeit ïa me, Jisu ïeit ïa nga. Jisu nga ïeit ïa me, Jisu ïeit ïa nga. Jisu me ïeit ïa nga, Jisu pynkoit ïa nga. Jisu me ïeit ïa nga, Jisu ai jingtngen ïa nga. Ai jingjai ïa nga, ai jingkoit ïa nga. Beh ïa ka ksuid na nga, kata ngi nang beit ban duwai, duwai beit. Jisu nga shaniah ha me, Jisu nga kyrmen ha me, Jisu nga bret tylli ïa lade ha me, pynskhem ïa ka jingïeit jong me ha kane ka por. Wat shu wan tang ban shu bud ïa ba ki briew ban wan novena, hynrei pat da lade Jisu nga shaniah ha me. Ong ha lade, Jisu nga shaniah ha me, Jisu nga kyrmen ha me, Jisu nga aiti ha me, Jisu pynkoit ïa nga, Jisu beh ïa ka bor jingdum na nga, beh ïa ka bor ksuid na nga, Jisu map ïa kito kiba leh sniew ïa nga, Jisu nga ruh nga map kumba ma me me map ïa ki pop jong nga, nga map ïa uto u lok ba klim ïa nga, uto ka lok ba klim ïa nga, nga map ïa uto u lok Trai Kynrad uba la mynshuwa katba u dang don ne pyrthei u la leh beiñ ïa nga, mynta u la ïap ruh nga duwai na ka bynta jong u. Jisu isynei ïa nga. Don ki nongshun, don ki nongpeng, don ki nongtharai sniew na ka bynta ka ïing ka sem jong nga, kita ruh nga map lut Jisu, kane ka por nga aiti lade sha me. Duwai jar jar nga aiti ïa phi ha kane ka por ba phin duwai jar jar khyndiat por. Ka kmie ïa u kpa na ka syntai. Ha kane ka por phi ruh kdup khop ïa u Jisu. Ïam ha u Jisu. Jaw mat ha u Jisu. Ong Jisu me khot ïa nga mynta ka step, khublei shibun. Jisu me ïeit ïa nga mynta ka step, khublei shibun. Klet ïa uto u lok ba shet kylla. Klet ïa uto kato ka lok kaba klim. Klet ïa uto u lok uba la khlad noh namar ba U Blei u la khot noh sha lade. Klet noh ïa ki jingkhuslai, jingeh bad ki khun bad ki kti bad ki pyrsa kurim baroh. Kdup ïa u Jisu ha kane ka por. Ong Jisu, syrpud syrpa ïa nga, pynjahthait ïa ka mynsiem jong nga. Ïam ha kane ka por na ka bynta ki jingsngewsih la jong. Kito kiba shong sha kali ruh ha kane ka por, kiba ïohsngew ïa kane ka sur, ïam, pan na U Blei. Jisu, isynei ïa nga. Isynei ïa nga. Nga la ïeit ïa ka lok, nga la ïeit ïa u lok. Haduh katta katta, ki khun ki kti nga la ïeit, nga la ai lut. Mynta nga shah shet shukor. Mynta nga shah shet kylla. Jisu, ïa me te da lei lei ruh ngan ym shet kylla shuh. Namar ba wat haba nga shet kylla ïa me, me pat me shet syrwa beit ïa nga. Me pat me ïeit beit ïa nga. Me pat me dap da kata ka jinglong kpa na ka bynta jong nga. Jisu, isynei ïa nga, pyndap ïa nga da ka jingïeit jong me mynta ka sngi. Khot ïa u Jisu kane ka por, ba un long ka bor kaba khlaiñ na ka bynta jong phi. Phi pang aïu, wat khuslai, u ïeit ïa phi. Phi jynjar aïu, phi sngewsih aïu, wat khuslai, u ïeit ïa phi. U khot ïa phi mynta ka step. Shong jar jar ha kane ka por, aiti lade ha u Jisu. Pha pang ksuid, pha pang khrei, pha pang shuar, pha pang taro, pha pang aïu aïu, ha khmat Jisu te u Jisu hi. U Blei te u Blei hi. Ym don shuh kiwei pat ki blei ha bneng, ha pyrthei bad sha niamra. Tang u Jisu marwei u dei u Trai. Ngin phai sha u kane ka step. Ngin aiti lut ïa lade ha u. Ka la biang, wat nai duwai, shu aiti lade. Ong Jisu, shim ïa nga, pynkyntang ïa nga, syrpud syrpa ïa nga, kdup ïa nga, beh ka ksuid ka khrei na nga, beh jingpang jingshitom na nga. Bad kito ki briew kiba shun ïa nga, kiba bishni ïa nga, kiba thok, kiba shukor ïa nga, kiba klim ïa nga ruh ngan map noh ïa ki naduh ka dohnud. Ngam khuslai, ki mat ka phet. Haba ki dang donkam jingïeit shawei ki mat ïaleit. Nga te Jisu ngan ïeit beit ïa ki, ngan map beit ïa ki, bad ngan ïeit pat kham palat ïa me ban ïa kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei. Aiti ïa u jingïalade ha u Jisu ha kane ka por, nga ai por ïa phi khyndiat minit ban aiti jar jar ïa lade. Da phi kwah ban ïam ruh ïam, da phi kwah ban rkhie ruh rkhie, da phi sngewsih ruh to pait dohnud tang ba aiti ïa lade, wat klet. Aiti lade sha u Trai, bad da pasiaw ruh ki jingduwai jong phi, wat ong ngam nang ban duwai, phi nang beit ban ong Jisu nga ïeit ïa me, Jisu ïeit ïa nga. Jisu nga ïeit ïa me, Jisu ïeit ïa nga. Jisu me ïeit ïa nga, Jisu pynkoit ïa nga. Jisu me ïeit ïa nga, Jisu ai jingtngen ïa nga. Ai jingjai ïa nga, ai jingkoit ïa nga. Beh ïa ka ksuid na nga, kata ngi nang beit ban duwai, duwai beit. Jisu nga shaniah ha me, Jisu nga kyrmen ha me, Jisu nga bret tylli ïa lade ha me, pynskhem ïa ka jingïeit jong me ha kane ka por. Wat shu wan tang ban shu bud ïa nga bad ki briew ban wan nobena, hynrei pan da lade Jisu nga shaniah ha me. Ong ha lade, Jisu nga shaniah ha me, Jisu nga kyrmen ha me, Jisu nga aiti ha me, Jisu pynkoit ïa nga, Jisu beh ïa ka bor jingdum na nga, beh ïa ka bor ksuid na nga, Jisu map ïa kito kiba leh sniew ïa nga. Jisu nga ruh nga map kumba ma me me map ïa ki pop jong nga, nga map ïa uto u lok ba klim ïa nga, uto ka lok ba klim ïa nga, nga map ïa uto u lok. Trai Kynrad uba la mynshuwa katba u dang don ha pyrthei u la leh beiñ ïa nga, mynta u la ïap ruh nga duwai na ka bynta jong u. Jisu isynei ïa nga. Don ki nongshun, don ki nongpeng, don ki nongtharai sniew na ka bynta ka ïing ka sem jong nga, kita ruh nga map lut Jisu, kane ka por nga aiti lade sha me. Duwai jar jar nga aiti ïa phi ha kane ka por ba phin duwai jar jar khyndiat por. Ka kmie ne u kpa na ka syntai. Ha kane ka por phi ruh kdup khop ïa u Jisu. Ïam ha u Jisu. Jaw mat ha u Jisu. Ong Jisu me khot ïa nga mynta ka step, khublei shibun. Jisu me ïeit ïa nga mynta ka step, khublei shibun. Klet ïa uto u lok ba shet kylla. Klet ïa uto kato ka lok kaba klim. Klet ïa uto u lok uba la khlad noh namar ba U Blei u la khot noh sha lynti. Klet noh ïa ki jingkhuslai, jingeh bad ki khun bad ki kti bad ki pyrsa kurim baroh. Kdup ïa U Jisu ha kane ka por. Ong Jisu, syrpud syrpa ïa nga, pynjahthait ïa ka mynsiem jong nga. Ïam ha kane ka por na ka bynta ki jingsngewsih la jong. Kito kiba shong sha kali ruh ha kane ka por, kiba ïohsngew ïa kane ka sur, ïam, pan na U Blei. Jisu, isynei ïa nga, isynei ïa nga. Nga la ïeit ïa ka lok, nga la ïeit ïa u lok. Haduh katta katta ki khun ki kti nga la ïeit, nga la ai lut. Mynta nga shah shet shukor, mynta nga shah shet kylla. Jisu, ïa me te da lei lei ruh ngan ym shet kylla shuh. Namar ba wat haba nga shet kylla ïa me, me pat me shet syrwa beit ïa nga. Me pat me ïeit beit ïa nga. Me pat me dap da kata ka jinglong kpa na ka bynta jong nga. Jisu, isynei ïa nga, pyndap ïa nga da ka jingïeit jong me mynta ka sngi. Khot ïa U Jisu kane ka por, ba un long ka bor kaba khlaiñ na ka bynta jong phi. Phi pang aïu, wat khuslai, u ïeit ïa phi. Phi jynjar aïu, phi sngewsih aïu, wat khuslai, u ïeit ïa phi. U khot ïa phi mynta ka step. Shong jar jar ha kane ka por, aiti lade ha U Jisu. Pha pang ksuid, pha pang khrei, pha pang shuar, pha pang taro, pha pang aïu aïu, ha khmat Jisu te U Jisu hi. U Blei te U Blei hi. Ym don shuh kiwei pat ki blei ha bneng, ha pyrthei bad sha niamrah. Tang U Jisu marwei u dei U Trai. Ngin phai sha u kane ka step. Ngin aiti lut ïa ka jingim ha u. Ka la biang, wat nai duwai, shu aiti lade. Ong Jisu, shim ïa nga, pynkyntang ïa nga, syrpud syrpa ïa nga, kdup ïa nga, beh ka ksuid ka khrei na nga, beh jingpang jingshitom na nga. Bad kito ki briew kiba shun ïa nga, kiba bishni ïa nga, kiba thok, kiba shukor ïa nga, kiba klim ïa nga ruh ngan map noh ïa ki naduh ka dohnud. Ngam khuslai, ki ma ka phet. Haba ki dang donkam jingïeit shawei ki ma de leit. Nga te Jisu ngan ïeit beit ïa ki, ngan map beit ïa ki, bad ngan ïeit pat kham palat ïa me bad ïa kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei. Aiti ïa u jingïalade ha U Jisu ha kane ka por, nga ai por ïa phi khyndiat minit ban aiti jar jar ïalade. Da phi kwah ban ïam ruh ïam, da phi kwah ban rkhie ruh rkhie, da phi sngewsih ruh to pait dohnud tang ba aiti ïalade, wat klet. Aiti lade sha U Trai, bad da pasiaw ruh ki jingduwai jong phi, wat ong nang ban duwai, phi nang beit ban ong Jisu nga ïeit ïa me, Jisu ïeit ïa nga. Jisu nga ïeit ïa me, Jisu ïeit ïa nga. Jisu me ïeit ïa nga, Jisu pynkoit ïa nga. Jisu me ïeit ïa nga, Jisu ai jingtngen ïa nga. Ai jingjai jai ïa nga, ai jingkoit ïa nga. Beh ïa ka ksuid na nga, kata ngi nang beit ban duwai, duwai beit. Jisu nga shaniah ha me, Jisu nga kyrmen ha me, Jisu nga bret tylli ïalade ha me, pynskhem ïa ka jingïeit jong nga kane ka por. Wat shu wan tang ban shu bud ïa nga bai ki briew ban wan nobena, hynrei pan da lade Jisu nga shaniah ha me. Ong ha lade, Jisu nga shaniah ha me, Jisu nga kyrmen ha me, Jisu nga aiti ha me, Jisu pynkoit ïa nga, Jisu beh ïa ka bor jingdum na nga, beh ïa ka bor ksuid na nga, Jisu map ïa kito kiba leh sniew ïa nga. Jisu nga ruh nga map kumba ma me me map ïa ki pop jong nga, nga map ïa uto u lok ba klim ïa nga, uto ka lok ba klim ïa nga, nga map ïa uto u lok Trai Kynrad uba la mynshuwa katba u dang don ne pyrthei u la leh beiñ ïa nga, mynta u la ïap ruh nga duwai na ka bynta jong u. Jisu isynei ïa nga. Don ki nongshun, don ki nongpet, don ki nongtharai sniew na ka bynta ka ïing ka sem jong nga, kita ruh nga map lut Jisu kane ka por nga aiti lade sha me. Duwai jar jar nga aiti ïa phi ha kane ka por ba phin duwai jar jar khyndiat por. Ko Blei ko Kpa. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Kpa. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Khun. por. Nga kyntiew ïa la ka dohnud sha me ko Pa. Nga kyntiew ïa la ka dohnud sha me ko Khun. Nga kyntiew ïa la ka dohnud sha me ko Mynsiem Bakhuid. Ko Blei bakhraw, ko Blei badonbor jong ka Trinity bakhuid. Nga ïeng ban ïaroh naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, naduh ka jingmut jingpyrkhat bad ka bor jong nga baroh. Nga mane ïa me ko Blei ko Pa. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei u Mynsiem Bakhuid. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Pa. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Khun. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei u Mynsiem Bakhuid. Ko Jisu, ko Khun u Dabid, to isynei ïa nga, to pynkhuid ïa nga, ym tang, ym tang na ka pop ka san, hynrei na baroh ki jingpang kiba don ha ka met jong nga. Isynei ïa nga, ïarap ïa nga, pyllait ïa nga na ka bor u ksuid u khrei, na ka bor ka jingdum ba shyrkhei kaba ktah ïa nga, kaba ban ïa nga, kaba pynthut ïa nga ban shakri ïa me. Jisu, isynei ïa nga, nga shaniah ha me. Nga tip me dei U Blei jong nga. Nga tip me dei U Kynrad jong nga. Nga tip me dei U Syiem jong nga, uba khlaiñ bad uba donbor halor ki ksuid ki khrei. Wat la ki ban khia ïa nga, wat la ki leh donbor ïa nga, hynrei men jop ma me. Men jop ma me Trai ïa ka jingim jong nga. Men weng men kynrad ko Trai ïa ka bor jingdum kaba don ha nga, ïa ka mynsiem jingsheptieng, ïa ka mynsiem jingdum. Kynrad ko Jisu, ai ba ngan long ka jong me, ai ba ngan long u jong me, ba ngan shait ngan khlaiñ, ba ngan suk ngan kmen, ba ngan dap jingkyrkhu ha ka jong ka jingim, ha ka ïing ka sem, bad i mei i pa, bad ki hynmen ki para, bad ki khun ki kti, bad ki kñi ki mama, bad ki mei nah ki mei san. Jisu, pynurngiew ïa nga. Nga shaniah ha me. Nga tyrwa ïa la jingshisha me, met bad mynsiem. Ha kane ka sngi, to shim ïa nga, to shim ïa nga na ki jingpang jong nga baroh, na ki bor jingdum na nga baroh, ba ngan laitluid noh da ka bor jong me, ba ngan kmen noh da ka bor jong me, ba ngan khlaiñ noh da ka bor jong me. Nga shaniah ha me Jisu. Nga aiti ha me Jisu. Nga tyrwa sha me Jisu ïa ka jingim ba pop jong nga, ïa ka jingim ba tlot jong nga. Nga shaniah tang ha me. Trai, tip lut ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Ym don ki briew ki ban tip, bad ki briew kim donkam hi ruh ban tip tang ban shu lor ngi ïa kita ki jingdonkam jong ngi. Hynrei ngi kwah ban aiti ha U Trai, ha U Blei jong ngi, ba un shim ma u, un pynkyntang ma u ïa ki jingdonkam kiba tang ma u tip bad tang ma nga nga tip. Trai Jisu, kane ka por khmih isynei ki khun jong me baroh kiba kane ka por ki donkam da shisha ïa kata ka jingisynei jong me ha kane ka khyllipmat. Ki la wan na jan, ki la wan na jngai, ki la wan na ki shnong bapher bapher. Ko Trai Jisu, to isynei ïa ki, to pyndap ïa ki da kata ka jingkoit jingkhiah ha ka met Da kata ka jingkmen ha ka mynsiem, da kata ka jingsuk ha ka longïing ka longsem bad ka jingim ka jong phi. Trai Jisu, kane ka step nga tyrwa sha me ïa une u shang jong kine ki khun mynsiem, ïa uba la thep shibun kine ki jingthmu naduh mynstep, la thep shi thep, la don shaduh shapoh jong une u shang. Shim ïa ki iwei pa iwei, pynkyntang ïa ki ko Jisu. Ai ba kiba don shaduh shapoh duh ruh men ïohi, kiba don hapdeng ruh men ïohi, kiba don shalor ruh men ïohi lut ma me. Bad men ai lut ïa ki jingdonkam jong iwei pa iwei iba ngi pan na me ïa kane ka sngi. Ko Trai Jisu, to shim ïa kine ki jingthmu jong ngi kiba ngi tyrwa sha me ha kane ka por. Trai Kynrad, isynei ïa ngi iwei pa iwei kiba don hangne, kiba rakhe ka sngi kham, kiba rakhe ka sngi dap snem, kiba rakhe ïa ka sngi jingkyntiew kurim, kiba rakhe ka sngi rung balang, kiba rakhe ïa kino kino ki sngi kiba ki kwah ban pan na me ïa ki jingkyrkhu bad ki jingaiei. Jisu, pyndap ïa ki khun jong me da ka jingkoit jingkhiah, da ka jingkmen, da ka jingsuk. Nga aiti sha me ko Trai kane ka khyllipmat na ka bynta kito ki mynsiem kiba la khlad noh, kiba bun ïa kiba la dap snem mynne ka sngi, kiba ngi kynmaw ïa kiba la leit noh shuwa jong ngi. Jisu ba ïeit, Jisu ba don bor, isynei ïa ki iwei pa iwei ha kane ka por, ba kin ïoh mad ïa ka jingsuk ha ka hima ka jong me. Nga duwai ko Trai Jisu kane ka por na ka bynta ki khun ki kti jong ngi, kiba sa sdang artat ïa ki skul, kiba ngi dang pynthied kot pynthied uniform, kiba ngi dang thep bai skul ïa ki, isynei ïa ki, ïarap ïa ki ko Trai Jisu da ka bor Blei ka jong me. Ko Trai Jisu, siewspah ïa ki, isynei, ïarap, kyrkhu, pyllait ïa ngi iwei pa iwei kiba la thep ïa ki kyrteng jong ngi ha une u shang. Na ki jingpang kiba bun ko Trai Jisu, isynei. Don kiba pang khlieh, don kiba pang tumor, don kiba pang ka jabieng, don kiba pang migraine, kiba pom shiliang ka khlieh, kiba shu ktha bad miet bad sngi. Jisu, don ki longkpa ki bym lah ban ïohthiah ban thap khmat, kiba shu kynmaw mynta la ar sngi lai sngi, shu pyrkhat shi pyrkhat. Jisu, isynei ïa ki. Jisu, nga duwai na ka bynta kiba pang shkor, nga duwai na ka bynta kiba pang khmat, kiba pang ka irmat ka shyllang jong ki, kiba pang sinus. Jisu, nga duwai na ka bynta kiba mih khñiang ha ki ngap jong ki. Nga duwai na ka bynta kiba pang ryndang, kiba pang ka kyrpeng, kiba pang cholesterol. Jisu, nga duwai na ka bynta kiba pang kti, ki bym lah ban rah jrong ïa ki kti jong ki. Nga duwai na ka bynta kiba pang tymbuit, kiba pang ki shemphriah kti, kiba pang ka lynghok kti jong ki. Jisu, nga aiti ïa me na ka bynta kiba pang ka met ka phad, kiba mih khñiang, kiba don jingat ha ki met jong ki, kiba don ki khñiang kiba dait ïa ki. Kiba, Trai Jisu, isynei ïa kiba don jingpang budlung, kiba don ki jingpang kaba ktah ïa ki ba kim lah ban dem, kim lah ban ïaid, ki jingpang slip disc kaba pynjynjar pynsosat ïa ki. Jisu, nga duwai na ka bynta kiba don jingpang hemorrhoids. Nga duwai na ka bynta kiba don ki jingpang pile. Isynei ïa ki ko Trai bad pynkhiah ïa ki. Don kiba ktha ki lbong, ki mat sola, ki khohsiew. Don kiba ktha ki kholwa. Don kiba kiew ksah, kiba ring kpong wat ba thiah mynmiet ruh. Ai ba kin tah kin khem noh da ka umphniang kyrkhu bad ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Ko Trai Jisu, nga tyrwa sha me kiba pang shadem, ki bym lah ban ring mynsiem, khamtam kiba thait haba ïaid. Nga duwai kyrpang na ka bynta i Babu Charles, iba dang leit mynta sha Guwahati naduh mynhynnin ka sngi ban ïoh jingsumar. Haba i la shem matwad ki jingsumar ba tang Shillong ruh im pat lah ban ïoh. I la leit noh mynta ban ïoh ïa kita ki jingïarap ba dei por jong me. Jisu isynei ïa une u shakri jong me uba trei shitom ha kane ka parish ka jong ngi. Jisu isynei ïa u, pynkhiah ïa u. Jisu isynei baroh kiba pang shadem, baroh kiba don fatty liver, kiba pang liver jong ki, kiba pang ksang. Nga duwai na ka bynta kiba pang heart, kiba pang u klong snam jong ki, ki valves jong ki ki tlot, ki thied snam jong ki ki tlot. Jisu ba ïeit, nga duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei, ba kin ïoh mad ba biang sa shisien ïa ka jingkoit jingkhiah. Nga duwai ko Trai na ka bynta kito kiba sdang ban ïoh stroke, kiba pang ki kti pang, ki kjat kiba ym lah ban ïaid bha. Isynei ïa ki, pynkhiah ïa ki da ka bor Blei ka jong me. Jisu, nga duwai na ka bynta kiba pang u bile jong ki, na ka bynta kito kiba pang u pancreas jong ki. Nga duwai na ka bynta kiba pang kidneys, kito kiba ym lah ban leit shabar namar jingpang khlai. Kiba suk jyndong, ko Trai Jisu, kiba la leh dialysis, pynlaitluid ïa ki ïa ka bor jong kane ka jingpang bad ka bor jong ka jingdum. Nga duwai khamtam na ka bynta i hynmen jong i Brother Strongning, iba don ka jingpang liver kaba wat ki doktor ki la shem jingeh ban pyn, bad ka bor jong ki menïap ki suiñiap baroh, kiba leh donbor, kiba shah pyndait pynksoh ha ki blei ki dkhen da ki guru ki mentor, bad ha ka bor jong ki menïap. Ha ka kyrteng ba don bor Jisu, phet noh, mih noh shisyndon ïa ki khun jong ngi baroh ha kane ka por. Phi ruh kiba don ïa kine ki bor jingdum ha ka met jong phi, phi ruh da lade ong, mih noh, mih noh shisyndon. Wat shong shuh ka met jong nga. Phi ruh hukum, hukum, ong ha ka kyrteng Jisu, pha bor jingdum, mih noh shisyndon na ka met jong nga. Phan ym bit ban don hangno hangno. Ha ka kti kadiang ne ka kjat kadiang ne ka kpoh kadiang jong nga. Hor kordam phan ym bit shuh ban don. Hukum ha ka kyrteng Jisu. Wat nym hukum da lade, hynrei ong ha ka kyrteng Jisu, mih noh, mih shisyndon, bor jingdum baroh. Pha kaba don ha ka ïing jong nga, pha kaba don ka jingsniew, ka long briew man briew jong nga, ha ka ïing ka sem jong nga, mih shisyndon. Ngam kwah ïa pha ka bor jingdum, ba phan wan leh donbor, ba phan wan pynthymmai ïa ka longïing longsem, ïa ki khun ki kti jong nga baroh. Hukum ha ka kyrteng ba don bor Jisu, ha kane ka khyllipmat. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor bad ba isynei, to peit ïa kine ki khun jong me shynrang bad kynthei, kiba ïeng sawdong kane ka duwan ka dupat mynta ka step. To pdiang hun mynsiem ïa ki, bad to pyndap ïa ki tang da ka jingkmen, ka jingïeit bad ka jingkyrkhu jong me. Ym tang ïa ki, hynrei ki lok ki tnga, ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, khamtam ïa ki khun ki kti shynrang kynthei jong ki. Pyllait ïa ki na ka bor ksuid bor khrei. Pyllait ïa ki na ka jingpang kiba shyrkhei. Pyllait ïa ki na ka bor jong ka jingdum baroh ha ka met bad ha ka mynsiem jong ki. Bad to thesei halor jong ki ïa baroh ki jingkyrkhu kiba ka dohnud jong ki ka thrang, ka angnud bad ka pan na me kane ka khyllipmat. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru. Ko para, ha ka jingïaleh jong phi pyrshah ïa ka pop, phim pat ïaleh kat haduh ban da plie ïa la ka snam. Bad hato phi la klet ïa ka ktien pynshlur kaba kren ha phi kum ki khun? Ko khun jong nga, wat ñiewsting ïa ka jingsneng jong U Trai, lymne noh mynsiem haba phi shah pynshitom ha u. Naba U Trai u sneng tyngeh ïa uta uba u ïeit, bad u sympat ïa u man u khun uba pdiang, man u khun uba pdiang. Ka dei na ka bynta ka jingpyntbit ba phi dei ban ïaishah. U Blei u leh ïa phi kum ïa ki khun. Namar u khun aïu ïa uba u kpa jong u um ju sneng? Ïa mynta hi baroh ka jingsneng imat ka pynsngewsih ban ïa kaba pynkmen. Hynrei hadien habud ka pynmih ïa u soh ba pynkmen jong ka hok ha kito kiba shah pyntbit ha ka. Kumta, to kner ïa la ki kti kiba tlot, bad to pynkhlaiñ ïa la ki khohsiew kiba tlot, bad to pynbeit ïa ki lynti na ka bynta ki kjat jong phi. Ba kumta, kata kaba dkoh kan ym shah pyndkoh shuh, hynrei kan shah pynkoit. To trei tyngeh na ka bynta ka jingsuk bad ki briew baroh, bad na ka bynta ka jingkhuid, namar khlem kine yn ym don mano mano uban ïohi ïa U Trai. To husiar ba yn ym don mano mano uban ym ïoh ïa ka jingaiei U Blei. Ba u thied ka jingkthang, un ym mih bad un pynkulmar, bad da u kiba bun ki kylla bit tngit. Ka ktien jong U Trai. Mo ïa U Blei. Na ka jingïap ïa pha u pynlait dien. Shahshkor ïa nga, u ong U Trai, nga ithuh ïa ki bad ki bud ïa nga. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un long ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ha kata ka por u Jisu u la leit phai sha la ka shnong, bad ki synran jong u ki la bud ïa u. Ha ka sngi Sabbath u la sdang ban hikai ha ka synagog. Bad bun ki briew ki la ïohsngew ïa u, ki la sngewphylla, ki ong, nangno u la ïoh ïa katkane ka bor baroh? Ka jingstad aïu katkane ïa kaba la ai ha u? Kine kiei kiei ki kam ba la leh da ki kti jong u. Hato une um dei u mistri tieng, u khun jong ka Maria, uba shipara bad u Jakob, u Joses, u Judas bad u Simon? Hato ki para kynthei jong u kim shong hangne bad ngi? Bad kumta ki la thut noh ïa u. Te u Jisu u la ong ha ki, u nongïathut u pa u ïoh burom kylleng sawdong, lait tang ha shnong la jong, bad hapdeng la ki kur ki jait, bad ha la ïing la sem. Um shym la lah ban leh kam phylla ei ei hangta, lait tang ba u la buh ïa la ki kti ha ki katto katne ngut kiba pang, bad u la pynkoit ïa ki. U la sngew lyngngoh shibun namar ka jingbym ngeit jong ki. Nangta u la leit kylleng sawdong ki nongrit ban hikai ïa ki briew. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ki kyntien na ka Gospel kin shai da ki pop jong ngi baroh. Naduh ki sister, haduh ki babu, haduh ki volunteer, ki member, bad baroh ki paid jong U Blei, kiba la ïa poi lang mynta ka sngi. Ka bor bad ka burom jong U Blei sa shisien biang ka paw hapdeng jong ngi, ha kaba ma ngi mynta ka sngi ngi wan ban shakri ïa U Blei ba im. Ngi wan ban shakri ïa U Blei ba khraw, uba ki briew kim da tip eh re shaphang jong u. Don bun ki briew ki leit jingïaseng ha ka sngi U Blei, ki leit jingïaseng ha ka sngi kaba ngi khot kata ka sngi Robibar, ka sngi U Trai, hynrei pat ka jingim jong ki pat kam long re ka jingim kaba bha. Ka jingim jong ki ka long watertight compartment ba ki ong. Kam dei re ka jingim ba bha. Ki leit sha ka Mass bakhuid tang kum ka jingleit na ka bynta ka duty. Ba ki dei ki Khristan, te ki hap leit na ka bynta ka duty jong ki. Da la dep ka duty, ki la sngewtynnat palat ban leit mih noh shabar shisyndon. Shait don ki Khristan kiba shait sngewtynnat ban ïohsngew ba u lyngdoh u ong, "Khie leit suk, ka Mass ka la wai." Bad shisyndon ki ong, "Ngi sngewnguh ïa U Blei, ngi sngewnguh ïa U Blei." Shu nguh nguh put her krat sha ïing. Ba la ong leit suk, ka Mass ka la wai, te leit suk kein ba mareh wut wut. Bad khlem khuslai shuh ei ei ruh em. Bun ki Khristan jong ngi ki leit sha ka Mass, ym ktah ne, dohnud ruh ym ktah, mynsiem ruh ym ktah, jingmut jingpyrkhat ruh ym ktah, shu leit ban pyndep rukom. Da u Phadar u ong tang shiteng ka Mass leit suk ruh ki la leit suk. Da kaba suk ban poi noh sha ïing wut wut. Te ma phi phi long kumta se, eh? Phi tam dei re kumta. Phi pat, haba khlem dei ka sngi U Blei ruh phi pat phi wan mynta dei sngi Balang. Sngi Balang, bad phi pat phi wan mynta ka sngi ban leh aïu? Ban pynpaw ba phi dang ïeit shuh shuh ïa U Blei, palat ban ïa ka sngi U Blei. Ym dei re ba ong nga la leit sngi Balang te ngam leit Mass shuh re sngi U Blei. Nga la leit sngi Balang te sngi U Blei ngan ïa sait jaiñ noh. Em, dei re kumta. Hynrei ba ka sngi U Blei nang shitrhem. Bad nalor ba shitrhem sngi U Blei, ngi nang wan sa mynta ka sngi ban pan na U Blei ïa ki jingdonkam jong ngi. Namar ngi sngew ba tang shi sngi ym pat biang. Ngi leit sha ka jingïaseng, ngi leit sha ka Mass, ngi leit pan na U Blei kam pat biang. Ngi dang donkam ban pan shuh shuh na U Blei ïa ki jingkyrkhu bad ki jingai ei kiba ma u u dei ban ai ïa ngi namar ba ma ngi ngi sngew donkam, namar ba ma ngi ngi kwah. Mynsngi Saitjaiñ hangtei hapoh Mystical Rose, nga la kynduh ïa kawei ka briew kaba la dep ai sakhi ba U Blei u la ktah ïa ka, u la ai jingkoit jingkhiah ïa ka. Bad ma ka pat ka ong, Phadar, ma nga mynta nga la wan ka sien kaba saw jong ka novena. Sien ba saw, ym dei tang shisien khyndai, arsien khyndai, laisien khyndai, hynrei ka la wan ka sien kaba saw jong ki khyndai. Bad ka ong, Phadar, nga ngam sangeh shuh re mynta ko. Nga ngam sangeh shuh. Bad phi tip mano kata? I kong ba long Presbyterian. Ym dei Katholik. Da dei Katholik te ngi sngewthuh ba nga la wan ka sien kaba saw jong ki khyndai. Saw sien khyndai katno? Saw sien khyndai katno? 36 sien la wan. Bad ïa ngam pep shuh re ngam ta. Da ong Katholik te ngi sngewthuh, ma Katholik ki sngewthuh. Te hynrei da iwei pat re i jait balang, da iwei re i jait niam, ïa ong, Phadar, nga ngam pep shuh re. Te nga ong, adei, kumno kumta? Kumno phi skhem jingngeit katta katta? Ïa ong, are, haba U Blei u shah shkor te ïa nga. Kat kaba nga pan nga shu ïoh, kat kaba nga pan nga ïoh beit, kat kaba nga pan U Blei um ju kyntait. Te kumno nga pat ngan kyntait ïa U Blei? Sngap ma phi, haduh katta ka jingskhem jingngeit jong kane ka longkmie. Te ma ngi ruh khun mynsiem ba ïeit, nga ong ïa phi, ngi lei lei kiba don lehse ka lang, ngi don kano kano ka balang, kiba la kham sngewthuh bad kiba ngam jylliew ha kane ka jingngeit, nga ong ïa phi, ngi dei ban long da shisha kita ki briew kiba ngam jylliew ka jingïeit jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. Naduh ka dohnud U Blei um ju kyntait re. Pan naduh ka dohnud, da ïam, da jaw mat, da sngewsih, da khuslai, bad da pan na U Blei. Ba thiah mynmiet ko Blei isynei ïa nga, khie mynstep ko Blei isynei ïa nga, pok shim khiew ha lum ruh Blei isynei ïa nga. Lada thiah biang da miet ruh ko Blei pynkoit ïa nga. Bad nga ong ïa phi, U Blei u ai beit. U ai beit ïa phi kat kaba ma phi phi pan. Un ai. Un ym kyntait re ïa phi lano lano. Un ai beit ïa phi. Mynsngi Saitjaiñ biang, ar ngut shikurim. Kim dei re ki Katholik kita. Kim dei re Katholik, ki dei napoh Mawprem ne Mawkhar kumta i mat. Kim dei re. Bad ki wanrah ar ngut ki khun shynrang ba dang rit kum ki khun sim. Ba dang shu dep kha. Ki wan ki shong wei sha ka diang, wei sha ka mon. U kpa sha ka mon, sha ka diang jong nga, ka kmie sha ka mon jong nga, dang kynmaw bha hi. Bad wan phah duwai, phah duwai. Phadar, ong uta u kpa, tang shu la heh ïa ki khun te nga te la wan beit. Namar dang shu kha ïa ki khun, tang shu kham heh khyndiat ngan sa wan beit, ngan sa wan ai sakhi. Ngan sa wan ai sakhi. Balei? Namar kita ki ar ngut ki nongsor, ki la ïa shong kurim la slem, kim ïoh khun. Kim ïoh khun. Da ki la duwai, ki la duwai, ki la duwai, U Blei um ai re tang iwei i khun. U ai syndon ar ngut, twins. Ar ngut ki twins. Bad itynnad bha ruh ba ki la pynthong juh juh sopti, ba dang shu kha i mat shi taïew hi. Te mynsngi U Blei, ne ki volunteer jong ngi trai ki ïohi, kiba don hajan jong nga, ki ïohi ba ki ïa pynai um, te peit ma phi. Kumno te ki briew ki bym ju ïoh khun, ïoh khun syndon ar ngut shisien ïoh. Te bym lah mutdur shuh, mo? Te kaba pyni shisha ba haba ma ngi ngi duwai, ngi dei ban duwai naduh ka dohnud. Ngi dei ban duwai naduh ka mynsiem, bad ngi dei ban shaniah beit ha U Blei. Kumba ong kane ka jingpule kaba nyngkong na ka shithi jong u Paulus sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 4 haduh kaba 7. To trei shitom, to trei tyneh na ka bynta ban ïoh mad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, ban ïoh mad ïa ka jingsuk, ban ïoh mad ïa ka jingkhuid. To husiar bha ban ym don mano mano pat ki ban knieh noh ïa kane ka jingai ei jong U Blei na phi. Sngap ma phi. Te to trei tyneh. Kaei tang jingtrei tyneh? Ym dei re ban leit trei sha lum, ym dei re ban rah da ka wait, ban rah da mohkhiew. Hynrei ka jingtrei tyneh ka mut da ka jingduwai, da ka jingshaniah, da ka jingaiti ha U Blei. Aiti ha U Blei. Phi pang, phi jynjar, phi khuslai, phi shitom, wat ju duh jingkyrmen. Phai sha U Blei. Kane kajuh ka jingpule ka ong, ko khun jong nga, wat ñiewsting ïa ka jingsneng bad ïa ka jingkyrkhu jong U Trai. Lymne ban shu noh mynsiem noh tang haba phi shitom, lane tang haba U Trai u sneng ïa phi, phi pat phi noh mynsiem noh. U Blei u la isih ïa nga, U Blei u khlem isynei ïa nga. Pang khyndiat, U Blei u la tim ïa nga. Pang khyndiat, U Blei u la klet ïa nga. Pang khyndiat, me duh jingmynsiem khyndiat, U Blei te ïa nga u la ñiewsting, eh? Ka ktien jong U Blei ka la kren, ko khun jong nga, wat ñiewsting ïa ka jingsneng jong U Trai. Kaei jingsneng jong U Trai? Jingpang. Jingpang, jingshitom, jingeh, jingjynjar, ngi shem, ngi mad ha ka jingim jong ngi, wat ju ñiewsting re. Phai sha U Blei ban ong, ko Blei, nga shaniah beit ha me. Ko Blei, me sem pat ïa nga khyndiat, hynrei nga ngan ym duh jingkyrmen. Ngan ym duh jingkyrmen. Sngap ka ktien jong U Blei ka ong, ïa mynta kumne, haba sneng U Blei te la i kumba ka dei tang ka jingsngewsih suda. Haba sneng U Blei i kum ka jingsngewsih suda. Phi, bunsien haba ngi pang, ym dei namar ba U Blei u isih ïa ngi, hynrei dei namar ba U Blei u ïeit palat ïa ngi. U ïeit palat ïa ngi, haba ngi jngai na u, u kwah ba ngin phai sha u. Haba ngi klet ïa u, u kwah ba ngin kynmaw ïa u. Te ki wan kine ki jingeh khyndiat khyndiat. Da shu kmen mat sngi bad miet ngi klet ïa U Blei. Da shu shait kum ki kulai phareng ngi klet ïa U Blei. Da ngi shu biang na nong sha nong. Mano phi ban kynmaw ban duwai, bym duwai hi re. Wat kiba long niam ruh kim duwai hi re, balei? Namar ba ki la ïoh lut na dong sha dong. Te hynrei haba wan i jingpang khyndiat, wan i jingjynjar khyndiat, lehse khlem ïoh khun 5 snem, 10 snem khyndiat, te ngi phai sha U Blei, ngi ong, Blei, me pat me don te ka bor ban ïarap ïa nga. Blei, me pat me don te ka bor ban pynkoit ïa nga. Blei, me pat me don te ka bor ban pynkylla ïa u lok jong nga. Blei, me pat me don te ka bor ban ktah ïa ki khun jong nga. Ban ngi phai sha U Blei. Hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingduh jingkyrmen, ngi phai sha U Blei. Bad U Blei u kloi ban ïarap ïa ngi. Ka jingsneng jong U Blei ka dei tang ka jingsngewsih, kumba ong kane ka Jingthoh Bakhuid. Hynrei kane ka jingsngewsih ka la long sha ka jingkmen. Kane ka jingsngewsih ka la long ka jingkyrkhu jong U Blei na ka bynta jong ngi. Nga shu kwah ban tip, katno ngut trai na pdeng jong phi ba la ju shem ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ïa ka jingim. Jingkyrkhu jong U Blei ïa ka jingim. Nyngkong te phi jynjar, phi sngewsih, phi khuslai, phi duh jingkyrmen. Hynrei are da katto katne por pat hadien phi shem ba phi dap jingkyrkhu. La don trai hangne kiba la shem kumta, ba la ïoh mad kumta ka jingim. Te peit, ka khlem pat rah kti ruh la ïarah la ka rah hi, peit. Peit, nga khlem ong re rah kti. Nga khlem ong re rah kti, peit bun bha ba la ïarah kti. To, bun noh, khublei shibun. Khublei shibun. Kato ruh ka pyni ba phi skhem jingngeit. Ba phi skhem jingngeit. Na kata ka daw wat shuwa nga khlem ong rah kti ruh, phi la rah la ka rah da lade. Na ka bynta kane ngin ong, ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Ïa ka bor jong me. Ïa ka jingïeit jong me. Ïa ka jingkyrkhu jong me. Ha ka jingim jong nga. Ha ka ïing ka sem jong nga. Ha ki khun ki kti jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te na kata ka daw ngi donkam ban duwai. Duwai shi duwai, duwai shi duwai. Bad katba ngi dang duwai shi duwai, nga ong ïa phi, U Blei u ïohsngew. U ïohsngew, U Blei shu pyrkhat phi seh. U Blei marwei, u nongduwai tharai katno phew million. Ym dei tang da ka lak ruh. Da ki phew million na kane ka pyrthei ki briew ïa duwai lut tang ha U Blei marwei. Te tip kumno kan ïohsngew mo. Nangne shane, nangne shane. Nga tang haba phi la ïa wan ma phi ban ong duwai, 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 da wan tang san ngut hynriew ngut nga la kloi markhrieh nga te. Nga u briew nga la kloi markhrieh thlim. Te U Blei lei lei da ki million de phi ki briew ki phai shi phai sha u ki ong, ko Blei nga la suk kpoh, ko Blei nga la khlad, ko Blei la phet u lok, ko Blei khlem ïoh khun, ko Blei khlem ïoh ja, ko Blei la fail khlem pass. Ani naduh i khyllung barit katne haduh tymmen ba la jan ïap phai lut sha U Blei baroh khoit. Ta kein kaba ngi ong U Blei dei u Kpa jong ngi uba ha bneng. Te uta ba u dei uba ha bneng u lah mo. Te na kata ka daw ma ngi ngi dei ban long persistent in prayer. Persistent ka mut khlem sangeh. Duwai shi duwai, duwai shi duwai, duwai shi duwai. Mynsngi U Blei ngi don jing da Bible Convention ha Laitlyngkot. Laitlyngkot. Te katba ngi dang duwai ban ïaroh haleluya, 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 don kawei ka sur bjam bha. Kawei ka sur bjam bha. Te nga la pyrshang ban ïohsngew shano to sur ba jam bha. Te nga la sngap, la sngap, are nga peit suki suki nga ïohi. Ni kawei ka longkmie da ka sur kaba jam bha ka duwai, ïaroh Trai, ngi pan na me Jisu, isynei ïa nga Jisu. Bad nga i ta ka longkmie ka jaw mat ruh. Jaw ki ummat, to ki ummat kumne. Bad ka pan naduh ka dohnud ïa ka jingdonkam jong ka. Phi kum kita kein ki briew kiba ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Ma nga bad ma phi ong da duwai, ngi shu duwai tang haba ngi dem khohsiew. Da ngi la dem khohsiew te ngi duwai, Khublei ko Maria kpa jong ngi, burom u Kpa, la dep nangto baroh shi sngi ngim duwai shuh, ngi la klet. Te phi tharai shano phi leit sngew to Blei, sngew re. Plet noh hi mo ruh. Namar la bun palat. Te hynrei da duwai kum kato ka longkmie, duwai jam, duwai jam, duwai jam, jaw mat, jaw mat, jaw mat. Te ka rung shkor Blei ruh. Ka rung shkor Blei ruh, bad U Blei ruh un sa ïohi, bad kumta ngi donkam ban ïai duwai, ïai duwai barabor ïa ka jingngeit. Namar kata ka pynpaw bad ka pynkhraw ïa ka jingngeit kaba ma ngi ngi don. Ha kawei ka parish uwei u phadar u ïathuh khana sngewtynnat bha ha kawei ka sngi U Blei. Ani sngewtynnat dei phadar parish priest mai. U ïathuh khana sngewtynnat bha. Da la dep ïathuh khana ki briew la wan ïaroh lut ïa u, dei phadar sngewtynnat bha jingïathuh khana jong phi. Sngewtynnat bha. La shem taïew ki la ïa wan biang, ni phadar jong ngi ba nang mai ïathuh khana, ïa ïa leit sngap. Da ki la ïa leit lut baroh khoit. U ïathuh biang ïa kajuh hi jingïathuh khana. Kajuh jingïathuh khana khlem ïapher ei ei ruh. Te ki ong imat la bakla ne kumno, la shem taïew ki leit biang. Ïa ïa leit biang sngap ïa u phadar. La sha ka taïew ba lai ruh ïathuh biang kajuh hi. U khlem pynkylla ïathuh biang, taïew ba saw kajuh biang, taïew ba san ïathuh kajuh biang. Ki briew ki ong ba ki phadar la hap krak ne ki kumno ki phadar. Te ki la phah da ki delegation. La phah katto katne ngut, ki katekis, rangbah balang ba kham tymmen ban leit ong phadar. Phi la klet ne kumno ne phi ïathuh khana ïa kajuh shi kajuh. Te uta u phadar u ong, em, nga ïathuh khnang mo. Nga ïathuh khnang. Te ki ong balei phi ïathuh shi ïathuh kajuh shi kajuh. Haba ngi la jan nang lyndet ruh. La jan nang lyndet te jingïathuh khana jong phi. Te u phadar u ong, em, kam pat biang re tang ban nang lyndet. Kam pat biang tang ban nang lyndet, hynrei haduh ban da kylla kaba mut u ong. Da nga la ïohi ba phi la ïa kylla kaba mut. Da nga ïohi ba phi la ïa ïeit iwei ïa iwei pat ha kane ka parish. Da nga la ïohi ba phi ïa trei lang ha kane ka parish. Te ngan sa change pat ïa ka subject jong nga. Katba nga dang ïohi ba phim pat wan ïing mane, katba nga dang ïohi ba phi ïa wan te wan ïing mane tang ba phim pat ïarap ïa ka balang. Phi wan te phi wan ïing mane, phi ïa bishni, phi ïa isih iwei iwei, phim pat ïa trei, ngan khap ïathuh kajuh shi kajuh haduh ba phin kylla kaba mut. Te ine dei tang jingïathuh khana kaba une u lyngdoh u ïathuh ïa kita ki briew ki parishioners jong u. Kaba ma nga nga kwah ban ong ka long ba ma ngi ruh ngi donkam ban phai shiphai, phai shiphai, phai shiphai sha U Blei. Ym dei la shu duwai shisien, o khlem ïoh te nga leit phah kñia noh. O nga duwai arsien nga khlem ïoh nga leit phah peit noh. Tip mano ban leh sniew ïa nga. O nga duwai lai sien nga khlem ïoh nga leit phah pyrsad noh. O nga leit sa saw sien nga khlem ïoh ngan leit deng noh da ka bniat hati. Namar kham khlaiñ ka bniat hati ban ïa ine jingduwai. Lane o nga pang ryndang, nga la phah leit duwai nga khlem jem, ngan deng noh da ka snieh ksih. Namar ka snieh ksih ka kham khlaiñ. Mo te kiba pang ryndang, sa kut shiah lei lei ki ong da trud da katu ka snieh ksih ka phap noh katu ka shiah mo. Te kumta. Te ngim ju dei ban duh jingkyrmen. Ngi donkam ban phai sha U Blei barabor ha ka jingim ka jong ngi. Ngi phai khyndiat sha ka gospel mynta ka sngi. Bad ka gospel ha ngi ba U Jisu la shah kyntait ïa shnong la jong. Ki ong ai ine i Jisu i wan leh ba lain hangne. Ine i Jisu i wan leh men leh ba stad hangne. Kumno ine i Jisu? Ngi ithuh te ine i Jisu dei khun jong mistri dieng, khun jong u Joseph, khun jong ka Maria. Ki para ar kmie lai kmie jong u ruh ngi ithuh lut, u Jakob ruh ngi ithuh, u Joses ruh ngi ithuh, u Judas ruh ngi ithuh, u Simeon ruh ngi ithuh. Ki para kynthei jong u ruh ki shong ne hapoh shnong jong ngi ngi ithuh. Bad ki la sngewthut ïa u Jisu. Ki namar balei? Namar ba kim tip re ïa ka bor jong u Jisu. Kim tip re ïa ka bor jong u Jisu. Kim tip ba u Jisu pat u dei u khun jong u Blei. Kim tip ba u Jisu u dei u khun jong u Bakhlieh Tam. Kim tip ba u Jisu u dei person ba ar jong ka Trinity Bakhuid. Kim tip ba u Jisu u dei u Messiah, u khun jong u Blei ba wan na bneng sha kane ka pyrthei tang ban shim ïa ka jinglong briew kum ka jong ngi. Lyngba ka Maria Theisotti. Ki pat haba u Jisu wan lyngba ka Maria Theisotti, ki tharai dei khun ka Maria hi. Khun briew hi. Tang namar ba u Jisu u buh ïa u Joseph ban long u nongsumar ïa u, ki tharai dei khun Joseph hi. Tang namar ba ka Maria ka don ki hynmen ki para jong ka, bad ki pat ki don ki khun ki kti, ki tharai ba kine dei hi ki para jong u Jisu, ki hynmen jong u Jisu. Kim tip re ïa u Jisu ba u dei u Blei. Te na kata ka daw ki la kren beiñ ïa u Jisu. Te ma ngi nga ong ïa phi, la ngi long ha kano kano ka balang. Ngi ba long Katholik, ngi ba long Presbyterian, ngi ba long Balang U Blei, ngi ki ba long Balang U Khrist, bad wat ki balang fellowship ruh kiba bun. Nga ong ïa phi, ngi ngeit beit ba u Jisu u dei u khun jong u Blei. Ngi ngeit beit ba u Jisu dei u khun jong u Blei ba wan sha kane ka pyrthei ha ka jinglong briew kum ka jong ngi. Tang ba lait noh na ka pop. Um don pop. Dei khun jong u Blei, la kha ïa u ka hok. Na kata ka daw ïa ka kmie jong u ka Maria Theisotti ruh ngi ong ka Maria Bethlehem. Ka Theisotti ba la kha ïa u Jisu ba la jied da ka bor jong u Blei ba ha khlieh tam. Kaba kah syrngiew ïa ka da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Bad ngi ngi don ïa uta u Blei. Ngi don ïa uta u Blei. Bad dei ïa une u Blei, dei ha une u Blei ba ngi phai ba ngi duwai. U Blei uba wan sha kane ka pyrthei tang ban pyni ba ma nga nga dei u briew na ka bynta jong phi. Nga ruh nga long briew kumba long ma phi. Peit, nga shah ïap na ka bynta jong phi. Peit, nga pynjah la ka jong ka snam jong nga ban ïap na ka bynta ki pop jong phi. Kata kaba ma ngi kum ki Khristan ngi dei ban sngewthuh ha ka jingim ka jong ngi. Lada ma ngi ngi la sngewthuh ba u Jisu dei u Blei, Jisu dei u Kynrad jong ngi, ka la biang na ka bynta jong ngi ban duwai. Bad man ba ngi duwai, man ka por, man ba ngi pynleit jingmut ha ka jinglong Blei jong u Jisu, kata ruh ki jingkyrkhu kin wan ha ngi. Namar um ksuid um lah re ïa u Jisu. U ksuid u la ïap seh na bynta jong phi. Pat ïap re. U ksuid la pynjah seh ka snam na ka bynta jong phi. U la shah pynphong pansngiat shah seh u ksuid na bynta jong phi. U ksuid u la shah sdien seh halor ka diengphna ban sait da ki pop jong phi. Em. Pat don re i ksuid tynjang ne i ksuid puri ne i ksuid aïu, i ksuid bih, i ksuid lasam, i ksuid lyngkhuh ne i ksuid aïu, ksuid tynjang ba bun bha mo. Te bun bha ki ksuid, iwei ruh i pat ïap re na bynta jong phi. Iwei ruh tang ban shah dung da u shiah na ka bynta jong phi ruh i pat shah dung re. Te kumta phim ju dei re ban tieng. Ju dei re ban tieng. Daw phi pang ksuid dei ban ong beit, pha ka ksuid leh don bor ïa nga, pha don hok hi. Phet. Phet mih shisien na ka met jong nga, na ka khlieh jong nga, na ka kjat jong nga, na ka longbriew manbriew jong nga. Phet. Phi don ka hok. Balei? Namar phi pat phi dei khun Blei. Phi pat la shah pynkyntang ha u Jisu lyngba ka baptisma. Phi pat phi la bam ïa ka doh jong u Jisu. Phi la dih ïa ka snam jong u Jisu. Te kumta phi pat phi don ka hok ban beh ïa ka bor jong u bymman. Te phi la sngewthuh ne em? La sngewthuh ne em? Mano ba khlaiñ, khlaiñ ksuid ne khlaiñ U Blei? Khlaiñ U Blei. Khlaiñ Jisu ne khlaiñ u ksuid? khlaiñ Jisu. Te haba khlaiñ Jisu la biang na ka bynta jong ngi ban jop, ban jop ha kane ka sla pyrthei, ban long kiba shlur, bad ban ïaleh ïa ka bor jong ka jingdum. Namar u ksuid u kwah tang ban pynjot ïa ngi. Katba U Blei pat u kwah tang ban pynbha ïa ngi, ban pynkoit ïa ngi, ban ai khun ïa ngi, ban pynsuk ïa ka ïing ka sem jong ngi, ban ai ïa ngi tang ka jingkyrkhu suda. Te ngi baroh khoit ba don hangne ngi kwah jingkyrkhu, ong? Baroh ba don hangne ngi kwah jingkyrkhu. La ka long kano kano ruh, tang ba ngi kwah jingkyrkhu jong U Blei. Te da ka mynsiem kaba skhem ha U Blei, ngi shaniah kane ka step sa shisien, bad da ka sur kaba jam ngin ïa phai sha U Jisu ha ka sakramen bakhuid ba ngin ong, ngi shaniah ha me Jisu. Ngi kyrmen ha me Jisu. Ngi aiti ha me Jisu. Ngi bret tylli ha me Jisu ïa ki jingeh jong ngi baroh, ïa ki jingpang jong ngi baroh, ïa ki jingkhuslai jong ngi baroh. Bad kyrteng ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad kyrteng jong u, ka jingkñia ïa ngi bad ka jong u baroh kawei. Ngi wanrah sha ka duwan jong me ko Trai ïa kine ki jingai kiba mih na ka dohnud jong ngi. Wat peit Kynrad ïa ka jingkhraw bad ïa ka jinglarkam jong ki. Hynrei to peit ïa ka jingïeit kaba ngi shakri ïa me, kaba ngi pan na me khamtam ïa ka jingisynei, ïa la ki khun ki kti, ïa ka ïing ka sem, ïa ki kam ki jam jong ngi. To pdiang ïa ki ïa ka jingsbun jong ngi, bad to pynlong ïa ki ka sakramen jong ka jingsiewspah ïa ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha shong noh bad kaba dei. Ka dei kti jong ngi ba ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Lyngba U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jingkha ïa u, u la pynthymmai ïa ka jinglong briew barim jong ngi. Bad da ka jingshah shitom jong u, u la pyndam noh ïa ki pop jong ngi. Da ka jingmihpat jong u na kiba ïap, u la plie ïa ka lynti sha ka jingim bymjukut. Bad da kaba u kiew sha me ko Kpa, u la plie wang ïa ki khyrdop jong ka bneng. Bad namar kata, ryngkat bad ki kynhun jong ki angel bad ki riewkhun, ngi rwai ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Khun jong me, U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad kaba ainguh ïa me, u la pdiah ïa u bad u la ai ïa la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa ka ban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la pynrung ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Pope Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh Archbishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, ïa baroh kiba ngi la duwai ha une u shang mynta ka sngi, kiba dap snem mynta ka sngi, kiba ngi rakhe kynmaw ïa ka sngi khlad jong ki. To kyrkhu bad to ai ïa ki ka jingsuk ha ka hima jong me, bad to pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ïa baroh kiba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. To kyrkhu ïa baroh kiba ïaid lynti kiba thoh ïa ka jingisynei jong me. Ngi lait barabor na ka pop, bad ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ïa ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don ryngkat bad phi. Ryngkat Te ngin pynpaw ka jingïeit iwei ïa iwei bad kaba ngin ïa mar ka liang. Ka jingsuk bad phi. A Kmie U Jisu Khrist, U Khun langbrot bapyllem jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei, un ai ïa phi ka jingsuk, jingkoit, jingkyrkhu, un ai ka jingdonkam jong phi baroh, ka met ka mynsiem. Suk ma phi iwei pa iwei na ka sngi, kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan ruh ha ïing jong nga, hynrei shong tang da ka ktien, bad ka mynsiem jong nga kan sa kiar. Ïeit Blei shibun ïa ka jingïeit ka jong me na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Kaba me la ri la sumar ïa ngi baroh shi taïew ba ngi la lah biang Trai ban wan biang ha kane ka sngi. Khublei shibun ba me la jied ïa ngi ban don ryngkat bad me ha kane ka sngi, ha kane ka ïing kyntang. Kumba me la ong, ym dei ma phi ba la jied, hynrei ma nga keiñ ba la jied ïa phi. Khublei shibun Trai ba me la jied ïa ngi. Wat la kam dei ka sngi ba ngin wan, ba ngin wan ban ïaroh ban mane ïa me. Hynrei me la ïeit ïa ngi, me la jied ïa ngi ban don bad me ha kane ka sngi. Khublei shibun Trai ïa ka jingïeit ka jong me na ka bynta jong ngi. Trai Jisu ba ïeit, khublei shibun ba me la khot ïa ngi, wan phi baroh sha nga, kiba pang, kiba shitom, kiba khia jingkit. Khublei shibun Trai, me la khot ïa ngi bad me la basa ïa ngi ruh da ka ktien kaba im jong me. Lyngba ki jingthoh bakhuid bad lyngba Kpa Mynsiem jong ngi. Ai kein Trai ba ki ktien ba im jong me kin shong sah bad ngi, kin nang doh lang slam bad ngi, kin ri ïa ngi ki jingim babha. Ai bor ïa ngi ruh ba ngin nang lah ban ïalap ïa ka khubor babha jong me. Bad khublei shibun Trai ba me la wan ban shong sah bad ngi. Me la ïeh ïa ka bneng, me la ong nga long u kpu ba im ba hiar na bneng. Me la ïeh ïa ka bneng, me la wan ban shong sah bad ngi ha ka dur jong u kpu bad ka waiñ. Te shong sah bad ngi kein Trai, ka jingim jong ngi man la ka sngi, wat khlad shuh na ngi. Ïaid ryngkat bad ngi, kdup ïa ngi, pyllait ïa ngi na ki jingsniew, ki jingeh, ki jingjia. Pyllait ïa ngi na ki jingpang, ki jingshitom. Pyllait ïa ngi na ka ur ka hap, na ka mynsaw baroh, Trai. Pyllait ïa ngi khamtam na ka pop ka sam, ba ngin ym pynsngewsih shuh ïa me. Ai bor kein Trai ïa ngi da ka bor Blei ka jong me, ba ngin nang lah sha Trai ban ïeit, ban shakri ïa me, ban mane ïa me da ka bor Blei ka jong me. Namar me ba la ong khlem ma nga phin ym lah. Ngin ym lah Trai ban ïeit ïa me, ban shakri ïa me. Hynrei to ai kein Trai da ka bor Blei ka jong me, ba ngin nang lah shisha Trai, ba ngin ïeit shisha ïa me da ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi, ba ngin ïeit shisha ïa me Trai da ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ba ngin ïeit shisha ïa me Trai da ka bor ka jong ngi. Ba Trai Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi ba ngin lah ban ïeit ïa ki para briew, ki para marjan, bad ba ngin ïeit wat ïa ki nongshun. Ai bor ïa ngi Trai da ka bor Blei jong me, ba ngin lah ban map ïa ki para briew, ba ngin lah ban map ruh wat ïa ki nongshun ki jong ngi. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me ko Jisu, mane ïa me ko Jisu, khublei shibun ko Jisu. Na kane ka jingshaniah, ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu pynwai jong ka Mass. Haba la bsngap da ka jingai ba siewspah ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, ba lyngba kane ka jingïarap ban ïoh ïa ka jingpynim bymjukut, ka jingngeit ba shisha kan nang ïai roi, bad ba ngin nang dap da ka jingai ei man la ka sngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un long ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu kyrdoh Blei ba don bor